Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Ka kyrtong jong ka seng National People's Party na Mawthadraishan Constituency, ka Kong Bayolinda Lyngdoh Nonglait, ka la pynpaw da kaba ong ai lad ïa nga ba ngan mihkhmat san tylli ki snem kum ka nongmihkhmat jong ka Mawthadraishan Constituency, lada phim pat ibit ïa nga kum ka nongmihkhmat ha u snem 2028, phi lah ban ong ba ngan shong noh. Ha kane ka jingïalang, ka Kong Bayolinda ka la pynpaw ruh haba shim ïa ka bynta kaba lai ha ka rynsan ïalap election kaba la long ha shnong Kynshi ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew kaba la pynïaid da ka Dorbar Shnong Kynshi Mawriah. Nga sngewsarong ba ngan don ha kane ka party bad na ka bynta ka jingthmu ka jong nga kaba nga kwah ba ngan pyntreikam ban don nongrim na ka bynta ka constituency bad da ka jingdon jong nga ha ka National People's Party. Ïa kaba ngi la buh bad ïa kaba ngi la thmu na ka bynta kane ka constituency ngin sa pynurlong lang ïa kata. Lada ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba pura, lada ngi la ïoh ïa ka jingjop na kane ka constituency ka jong ngi. Ka thong kaba ha khmat eh kaba la dep ban pynsngew ha khmat jong ngi ha kane ka por kaba mynta ka long ba ka constituency ka jong ngi ka la donkam ïa ka CHC lane ïa kata ka hospital kaba 100 jingthiah. Kine kiwei pat ki party, ki candidate jong kiwei ki party, mynshuwa ki ong ngi la kwah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Wat u MLA jong ngi u la ïoh ban long nongmihkhmat la 10 tylli ki snem, nang wan kren pat mynta ba ngi la donkam ïa ka jingkylla. Ka Meghalaya TMC kan wanlam sha phi ïa ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapoh kane ka scheme, yn pynpoi pisa 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, sha ki kynthei ha man la ki longïing kum ka lad jingkyrshan bai bnai. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.